Hadu kumbaal pasangut ki breu ki ladu la ka jing im bat da ki pongut ki weipat ki langat ha ki jing mensau hadin ba ka bos ka baki ki syong ka latung baji na kalenti surok lom sya ka jaka riat ka ba jeleu ha ka thansyate ka Peru ong ka kubor sorkar ha ka sining kong balala. Uhe sorkar ka thany u orka bobadela ula penpau lang ba ka tanat radio ba ka ni ka jingja ka jia ha ka singi ublay balala. Ha kalenti surok ka basneu ha ka thany andian ha po ka ja marka kata ha ka ba ka ne ka bos kala hap sya ka te ka jakariat ka ba jeleu hadu kumba aspa mitan ne kumba handus pa san paupot kani ka bos kala kit ya palat san paungut ki breu hadien ba ka jinglait kala kut no sya ka te ka jakariat ha ka ba ki donru ka tukat ne na ki bala syara ha ka wa ong uhe ka tanat municipal. Ki kenhon ai jingarap bat ki dekot ka tanat penlibding kilawan poi mar dor ha ka te ka jaka bala jia ha ka jinghap kali ha ka bala penkit no mar dor de kito ki bala mensau syapo ki hospital. Ki jingja tengko bat hap kali ki dei ki baju jia kha ha ki lenti surok ka Peru namar ka jing penhestet. Mar ka jing sneu jong ki surok ka jing bom don ya ki jing kedeu ne ki zain bat namar ka jing bom pentrei kampura ya ki kendon an ki bayadei bat ki kendon anya kali. Tang ha usnem baladep kane kari kala sakhi hadu palat lai hajar sis pangut ki breu ki bala klan na kane ka ki bakum kini ki jingja. Ha ka bayadei bat kate ki jingja badang shen om patla ban pentik na ya ka daw tenrai. Bat nakaliang ki bo sorkar ki dang sedang ban penlong ya ka jing tokit.